Katkum katu karali bamin kaladai shisha kata kajing long leili jong iba arden bat kajing long perthat jong iba arden bakata kating am jong i kaba iju hla kapen kata ya kajing mut jong perthat jong kiba sangap namar ba iba arden idon kata kasur kaban penyok sngo kaban pensyak skor ya kita ki kun samlah jong kajak ben riu jong i ba idon kata ka bor kaba ida keren nadu kaman sim ida klei ki kitien kinu kiba ki kentien kiba mi nak sentur jong i kidei kita kiba ida keren nadu kaman sim bat idon kajingkit klei tikadei kata kaba na ai men sim ya iba arden ba in nang ai shushu kata ka jingkerku ya kajak ben riu jong i dah ka bai lawan ra dah ka ni kajing ya teli ha kajak ben riu jong i bat nga ai jingkersian pat saya i madu prestun ru ba ilong uta u paya urishat ha kajak ben riu jong i lada imdan i madu ha kani ke sarkar kita ki kun samla jongi kendai lenyar yanu nilong kata kayang bakhalam paya kayang ka papra ka bakalan ten rai dei ka jing dan jong imadu ibalong kum upaya jong kajat ben riu jongi dikat tu menin kilami pa ba ban lek ya pen i ya kata ka jing ya teli ka bangin ya wat ya uta upaya jongi balai unu upaya jongi ulajan kalon na balai bangi pa ba ngilai mare ngilai kri kumni medan kakam kajam ngimbyang kayo kakon ngimbyang kakamai kaji le ya mare le ya lenyar lot menin ya imadu prestun namar ba ide uta upaya uba kajat ben riu jongi kasong ship tieng bayo upaya jongi ukolon no tika kajing don jong imadu prestun kum upaya ba kani ka sarkar jongi kadei kepala ne menta artem kabakala yo asisha bakan ai jing arab ki babun ba ngila yo i ba hakata kajing wanra iba arden menin ya katu karali ngila yo i ba idang penmi shushu saprat li khandai teli shpau teli sai takimat kiba imadu idang don kambat pendep ya kita ki kamram kamut kadei kata kaba iba arden ilawan ra ya takimat ban pensngo syaka sarkar bakini kimat kidei kiba ka sarkar kanang scam imadu inang scam kum utau rishat jong kajat ben riu ba in la ban pendap lut yakini ki kamram kiba kilara menin kata kamat ha kata ka jing lang pa ba kabat long hamat pran tikadei kata kajing wan ra iba arden ya kajing ya teli kajak ben riu jongi naka benta ba ngin nang yo shushu kata ka kabor jong upat ba bangin nang ai bor ya madu prestun ba inang yo ya kita kikam henry la dakim lek ai kita kikam sakita ki phra handai teli kita kimat menin takamut di madu la shushong hamit kamdan kam dan jam telesi dakim tenru intri tangkanu lafun wei la onga ngadi ngadan kam kata lafun su wei dan kam kata tang manga mampat wana kan politics ru kita ki phone calls jonga kide ki ba ki khun ru ki la sha tang shi sindrong ka ring ka phone jonga ki la mare ki la phet namar ba kam de ke topik ka ba yakran ba yang kasam kare ke topik ka ba yakran ba imlang sa alang ki pat dan bentai ai ki khun tika de kata ka ba lada ngi ke jat ben riu ngim ra ya kita kimat bangin trikam kamut imadu prestun shushong hamit kam jam ten rei la dakila ra ite kimat pade lesi kidi kimat kiba imla shu ba in pele jimut tangkanu ko ba ide ban trei te lesi on dakila wan ra menen ha tu karali insa yo ban shimkhia bat menen hingi la yo i ba imadu prestun ilala banwan ra ya kitu ki kimat kibaya dei ban ker no ya kitu ki
kaput jong ke Bangladesh dikata kadi kaba jingmut jong ka jing ya teli ha ka ben riu jongi kaba ha ka ding alam iba arden ilala banon ra ya kita kimat ban ai kata ka bor ya madu prastun ba injo ban pendep lut ya kita kikam ban nginang ketiu ya tau riu nong mi khamat jongi ba unang yo ya ka bor kat unang trei kikam nang shempang bat kat banang unang trei ka kam nang yo ya ka syuki bat unang ne ha ka bor bat unang yo ba unang ham pentibit chuchu ya ka nu ka kam ka ba ladep le ha ka baningkong kam pat da biang ha sin ka ba a la kham biang sa ka ba lai sa ka ba sau kum ta dikata kata kapa nga ai burum hang ni ya i ba arden i ba longkum kalili kum uperthat i ba sawat jam me kasur belala non ra ya kata kan ngeteli kita ben riu jongi bat ba nila yo ban ai ya kabor ha i madu prestun i ba long ta urishat jong ja ben riu jongi ba in la ban pendep lut menta ya baro kita kikam kiba la ben shat ya i kiba idei ka kam ram jong i ba in pendep haba idon ha kata katan kasyuki ke jong i kublai syukur